buat ik mobile tamba ang bak slem palat te hato menta thrai kala isngo ne kumno namar kam don ri te ke ik ne te kene ka yo kumno padai kam yo sngo kasur te nga isim ju e ba namar kam dei te pa bagadon hang ne yo se da aimut na hang sngo shu da aimut na hang ne te dei ke nyom yo sngo shu an rei kumno padai ka klam yo sngo te bab ngan share shwasa khdip ta kumna ba hangne ka biang baik te yo se ngang mut setang ladangan ribut shwa thrai da kam yo singo samenta te sa lepat sa kui ka singi ngan haban ribut shwa ka mobile namar yo se ka athut ka mobile jonga thrai te kumna hagi sha ga yo singo kumna pat te kam yo singo ma te da dei badon hangne ngadon tang kui ka mobile te da dei badon artali te la yo page ma te menta hangne ngadon tang kui te ka mobile te ta kada te try la yo singo ne kumno to comment se ha to la yo singo ne klab yo singo ne kumno ta yo singo re sibe ngada la yo singo menta ngasem je te ngala klin la pun khuj ka mobile ba ro namar don de ka daw ka ba thut hangne ha ka yo ta daw kong thai yo la se ka la khia pat ne ka mobile ne ka la thut kumna ne te ta daw wer kumna yo singo re ba hangne ka biang te hangne da yo ai mut hangne te ho chen kam yo singo shu te menta thrai kila ya kenja ki perlok mo ba kam yo singo mene te ki ta da te phi da phi kwa ban kli sa kli no mo te long he ani la bu kan price teng hadu kan dai beje menta ka la te nga da page tu ka live video mene nga page kai te nga singo ba kayo singo de nga page tu ba ka la upload hang ne ha iyo ta ngan page tu kan dia te kila dona ko page to sa kli no mo tingan la biang thrai to la manage phak nga off na bar nga page ha ka iyo de ta daw page ha ka Facebook te nga share khnang bakin don ki ba yu ke ni ase ki ko ban page ma te kumno jar ki la ya thai thrai mane ba kamlong mane ta daw ma te ki am ba kam yo singo mane te mlen le to phi ba page mo la se phi ba page ba kwa ban kli to kli no mo kli no le se da phi kwa ban kli te le se da phim la da don mo te ma ba ka don ki jing thut mane ta daw khndiat te jing sa mo ka biang tama tip yo le se ba ka don ki jing thut ka mobile ngala shuklin ngala pun khuj ka mobile ngala le biang sai sen sen lai sen ngala le tamba kam trikam te menta ka trikam thai phila ban kli no mo te comment kli hang ne tengan jubab no koloi nang ba la dat hoi la da don ba pe te to kli tengan jubab no mo la dam le se dam don su ba kli te namar ba la kala thut don ki jing thut bane khandiat te le se sa tang da le pat no ko ke singi ne kumno ne namar la kila ong phra beje rei price teng te la ikut phra beje teng tamba kam long ba ka don jing thut tip ba kala full palat na ka mobile jonga thrai ba la shu ki dor ki video ki reel ki ba ro la download te na do meno tip la shu stock ba hang ne kila full tak da kala don thut thrai te kumno phi pa ba page mo te phila ban kli no ken kli te jing kli te da phi don jing kli ngan jubab no ko klai mo
tip taka mobile jonga taka iya teh ni la dona tip gem sengore try mentaru try bakeren ngane kumno ne tip ya jar-jar deh seniore try seniore na dong si kumno pia jar-jar kumno pim ka kumlong re ne kumno ne kami sengore mentaru try Play kami sengore tip dan re te bakli jengkli te kli ong ban ngal batai na kloi ngin batai no kloi bang ngamut ban keren iro tip jumat de na try kamlong re try nyamno ne tip ngan sa lepat aku ke sengi ni kamno ne tip nga dan ngalak don artri mobile ke ngan supet chua tip hato ga yo sengone kami sengone da kami sengore dengan off me ju ke por Tapi sengone kumno ne kasur bang keren tip i ba jar-jar kiduna ba mo ki ba pete tengong da dai ba phikli de phi sengo kasur ne phi mi sengone namar manage phang yang ba kami sengo kasur tip ngam stu shu ke bang don tang hawik mobile da dai bang don artli mobile te kumut ngala ban pe jak tu go mobile to ge sengone em bang keren te kumno keren to klik kan ngaklam ir de da ne phim let's say phim oi la yesngo biang hi tenga namut ba kam yesngo ken ta kada nom ta ba na mene jar tenga tra phim yesngo to klino phi da phi don kam ban kli mo klino te nang bangin nom selem mo kapor te basa kat mentala kana beje tip la kan dai beje je so sang phi ong kumno se to ong biang sai sen se ong biang sai sen se tek biang sai sen menta ki sngi no mo menta la jan ayo de takadau ki dang khamduna hi ki bayo content monetization te umle kan ai biang phi mo ha manai man sawan ro mo te la phi padio content monetization ro pin sa yo biang pin sa ai kan ai bet phi mo te no don ka to kan ki ba ong ba ki ba kli ong ba yel se kam ai siu mo menta la kut le se kam ai siu ai tam ta banai re em ka ai bet mo ka ai bet te wanam du jikerman kan ai bet phi te kan ai bet sa kan ba pin padio kan ai bet te ya le ban upload bah ki video la jang mo ki original te pin sa yo bet kan ai bet phi mo ka kriat takadau nakwa ban kli ba balai mo sar ngampat yo at ya ka ba ka ngala jubab phi mane ne dai re phi mane
te kan sa ai mo kabang nomor kabang akau te ka lada kampat ai hi ka Facebook kumut ka lada ngi hoj lada ngi ko report su report rei kan ai be automatic hi kan ai be kan ka Facebook te kan sa ai hi be phi ban pha bandap ka ba akau ban ati ka ba akau mo te kan sa ai be sampai ka pe au la ne phila ban pe ka monetization te da kal ai kan sa ai phi ban pha sedap mo te phin sa sedap tabala da phi khan padio content monetization te amda pada don kam kerki ban ati ka ba akau namartang ka content hi ka ba kham kamai te rei kui te ki duna osa kawai nga suka ban keren hang nei khandiat mo te nomor don ki prolog ki ba kwa ban pha terwadi ka Facebook tuma khan padio content monetization kata ka Facebook te follower ti ngai ki don he ki ba 1000 khatbejar tata 13000 1000 1000 ki don he ki follower tamba ki khan padio content monetization obat sa kawai ka baladon 1000 tamba khan padio content monetization te la fi kwa ban thit tamba te kasong phi nomor ba khan padio content monetization te la yo lai banai phila da bio content monetization te la da bio content monetization umle rekan sa ai mo phi te ka dollar pade $7.8 la ne da adap $8 kan ai ke phi mar sin ba la da $8 kan sa transfer sya ka bang jong phi te kan ai no ka ba account mo te tamta hi tharai ne dang dan su jingkli te i ba ki na ba ta ba pe namut kali sapang ka Facebook lada ngari report content kat kum ka jing tha jong phi kam lo te te sngap mo ngan ong phi ka wei mo ting lada phi report kat kum ka jing report mo te phila ban sna la jong la nei phila ban sim ku jong nga su ai nuksa te henry kam de e tang ka jing report mo ka ba phin yo content monetization te sung thu e ka ne mo namar ka song kat kum ki video lane ki reel ki jong phi ki post ki jong phi ting le se phim da post ba te phi sikwa ban yo kan ne ka content phi report te kam snap ken ma te rei ringkat ka jing tri stom ki jong phi phap don kam report ken namar la phila sngo ba phila upload ba ki video original lane ki dor ki klum lang bet mo ki post ki badai ki original te kemut la da phi report ka biang ken te rei ting le se phim pat upload ba ki video ki badai ki original te phi report te ting kam sngap mo te rei don kam ban da upload ba ye upload ba ki video original te kan sa ai be phi ka content te kana kar kom report mo ting kan ya rap lada ngila upload ba kita ki video ki original la ne ki song be mo ki video ki jong la jong ting lada ngi keren plat ka phareng ting se sung ei mo ba pli ting ki don kat to kan ne ki bom su tho de ta da te ki video la jong video ki baring be la jong te namar don kato kan te ngai mo ki kato kan ki ong ek ta ka live video mo te ta ka live video te ki ong ba kim tip mo ka live video ngai tang bang khan par sna ka video te ngan sa sna ka video namar ya ki don kato kan ki ong ek ta ka live video pada kim tip mo ta ka live video te joi so sang mo te phap ban le kum ta hi don kam ban upload ba ki video ki original ki post barok mo te ki bodai bi jong la jong upload ba te khanang ba phin sa report mo te kan sa IP content monetization te don kam bai ban upload man ka singi mo hanyi sa ngamut ban keren ka wei ka jing keren hang ne ka sapang ka ening te tamba ki duna ba ki ba pe ki dang ya bun kam ne ne kim kwa ban pe mo te nga kwa ban keren khandiat mo namar ba kana ka ening doit menta kala duna ka ening man chwa hatuai hawai ba hatuai snem mo nek nuai snem balalai nu banai Desember te banai Desember ke ening lada lese dodon na pleng juphi ki bala kamai ti kila tip banai Desember ke ening ka he ba tu umre ki minta snem tu wai snem ka he te henrai andala de banai Desember kala update thamai kala khamrit te kala aino kena ka content monetization kala khamrit te henrai mentar makarit ba ka ening mentar karit ba ka ening namar ba kadang update te kadang update thamai henrai ngikirmen pade yolese kan kampen he mo khandiat henrai lada ka spirit te long ka sim e mo ngi lo bangi kamai na kene ka Facebook te nomor ba hatu wisnem Desember kadang he ba ka kamai te enda kala update thamai kala panja no kala aino da kene ka content monetization nomor man swa kam don kene ka content monetization te ka panja no ka aino da kene ka content ka kamai kala khamret te mentaruk ma karit bah mentah banai ka ne ka ening barak-barak ki la sem jige kila
sim kila sutu ting kila sutu pakaro mo ba ki ang ba le se la bandai na kinu kidaw hanre kadai ba ting ru kala ban don hi kadaw ha ka Facebook jong pi tambang la ong pi ngala da hikai ba don kam report hanre kadon ru ka ba menta ka update thamai ba kanai ka ning kan update mo te ngi sukarman bet mo menta banai thamai le se ka kan kham he kanai ka ening hanre la da kerit sa te ting la da ka khaprit su te la sim ji mo te ban kamai Facebook te ting le se la da khoi la da ki ba kiu la da ki ba bon view te ki biang hi te hanre na kum ta ki ba duna view te ki la sim ja te andai ngi kermen mo menta ka nai ka kum update thamai menta kan update ke ba kan kampan he kan diat ka ening te ngi sukarman andai kum menswa Desember bat menta te bat menta amdai kin menta Desember andai menswa bat Desember bat ha chwaban mi nem thamai mo arjar opsan te kadang kala kamret kan diat te ha po ya ke Desember mo te Desember te banai November te arjar opsau mo kadang khamhe ba ka pisah te rai anda alami arjar opsan anda kala update ikne ka content monetization te kala khamperit kediat te menta ngi kerman mo menta karit tamba ngi kerman ba anda ngila update biang menta sem thamai ngi kerman mo nomor January la janmi mo sa kanot menta la ar pagdai tarik mo la janmi te ngi kerman ba hanu sem thamai anda kala update mo update lut nadang sedong kan khampan he kediat ka ening hanrai la da ka khamperit te tinggal sa page mo nomor gidon ki ba sem halor kan ka ening ki la comment ki la ong kumna te nomor ba karit pala ka ening te ngatrai pla sutu span kan ening mo balik karit nomor ba menta kadang update thamai te kadang update te kan sa pinsa page pade anda kala update mo atau kala kham he ne kadang khamperit su ne ya kata ngim la bantip lupa mo hanrai ka klempat pensai ba te lada kala pensai tinggal sa page hanrai kata anda ngila da biak yang sa tip mo nomor ba kadang update thamai takada babun baha menta kila su ong bejuan sen nga tengala oj omdai tang ba kaneka ening ka day lumba ka kum update mo te hoj ladang iyo ki view te ki kamai he tang ba omdai hadu kata mo te kala kamrit mo kala kamrit te hanrai ngong api mo ting kamda dai than ki bala ngi mo ki don hi bala yo bun ba ki view tang ba ki yo 00 ening te ting kala bandon ka problem mo te ngala hikai phi kumno ba phin report te phin don kam report mo te ka kum report te phila ban sna la jong mo phila ban tho la jong hi ka sap la jong te nga katuk ba nga hikai nga su ai simple na kam ta ki tu perlok ki bam nang ban tho phareng ta da te rei phi le sen phi na peng ju phi le se bun mo ki ba la school man ta te ngala tip 100% ki bun hi ba la school te ki la ya na hi ban tho phareng ban tho la jong te phila ban tho la jong mo te phila ban tho da ka sap la jong te phila ban ka to ka ban pen inga kadai kum kanuksa henry ting le se phila ban chna be de la jang ma te to kli te kijing kli mo number dam don chu kijing kli te hoj ngi i ba kiduna ba ki ba pe te mlele re te number ba le se ki la bun ba ki la tip ma te kum no phi pa de phi la ya lot te kijing kli thrai te hoj da phi duna ki ba pe mlele re te phi siu kli bet ma te da phim don kli siu dengan te ngatrai da spang ta ka ening te phila su thu ba blai ka duna number ba ka update thamai mo mata kadang update te kan ngin sa page pade anda kala dep mo te kala long kumna kala khampan he ne ka khamperit biang ne da khamperit biang te la jenjar re da khampan he biang te ngin kemen mo ngi ba kamai te lada yo chispa resistar yo monetize page ne nama para kaneka star kamdon jinge dai mo bat ka content monetization mo kaneka star khisa kumbang la chaji kai haki video ka star omdon kam phi banda ya be thani ka star namar la tip lupa ba phimyo re ka star namar ka star te kamdon jinge dai lang mo bat ka content monetization phila bet banyo content monetization klam ki star la ka jong ka subscription la ka jong ka content creator store la ka jong te ka content monetization la ka jong te kamdon jing dai re mo la ka jong phiaban yo la ka jong te ka pisaro kan rung la ka jong kam dai ba ka rung lang mo te la ka jong te kana ka star la da phimyo re om re kana kamdon kam phi ba phin le ka nei mo te kham tam mo
kabakong santam ba pin pendep mo tang ka weekly challenge tika weekly challenge de phiap don kam ke pendep lada phila yo content la ne lada phim pat yo content ro phidon kam ban pendep ya ka weekly challenge handai kene ka start te da phim pendep le re namar ka start kumbang la sai kai ngala ong ha ka video mo te phidon kam ban yo kan notili kita ki start nang ba kan sa transfer cha ka bang jong phila ne kan sa sen ye phi mo 8,140 star te mano ban sen phi 8,140 star ngangal sedang banle Facebook nadu arjar phuwe te omdai kane kada ka wehi te ngal sedang banle Facebook nadu arjar phuwe te hadu menta nga khlem pat yo $100 tangki star ken namar ki star la ka jong te hadu menta da kuno kuno dang $1 ngadang poi thrai $1 te nadu arjar phuwe te phila ban mudur phin ken mo te namar ba kini ki star tang lada ki perlok la ne mana ki sen e phi te lada sibu lada ngaru ngada sen e phi ngada sen bun e ro tang we star sidang karu pat chong dore te nga thrai phila su thu mo te dan kam than ban ye be ki star mo te yele ban upload ba ki video ki original khnang ba phin yo ya ka content monetization te ka content monetization ka ba kham kamai da ka ba ki kamai ki view ya ki like ki comment mo sar ngamut kali kumne te kita kilong se dang wan tak kiwe ka akau jong Facebook ya kadul jong kiwe atau ka nomor uju bro wan tak ya kadul ini ka real jong ha Facebook jong umlai la reda ki wan tak mto tama lada pinpet ken kum kino kita ke dor teng la lese la ne kum ki real ne ki video ki bawan tak phi te la de ki ba biang ki balong te phila ban pediang re la de ki ba khlem akor te phila ban nom pediang mo te phila ban nom pediang hi kata mo te nomor ba la de ki ba sempel te biang hi nomor teng ki don ki to ki perlok ki ba kemai Facebook ki ba upload ki dor la ne ki video ki bomlong ki mla ban kemai pisalan lo naro te re ki chukwa kinang mudur bakin sa kamai re ki khelm kamai te le se kira wantak epi kadon jingta lang te phimdai ban priang ya kum kito ki post ki bom long mo te phila ban priang tang ki balong te kanai ka haji sala de ki balong te ki babiang kam ta re mo re la de kum kini ki ayo ting la da kam ta ting la da kam dakta ya phi ro kana ka profile jong phi re ka ta ka im lang salang ki bru ting kin kan tho e phi ting ki ka wan ha ka profile jong phi kin nang mudur ba dei ma phi post ta da te phi ban delete mo kum kita sa pen page lem phi akau ngabro da long ka bala ka jong phi te phila ban sa comment mo namar bang ngam tip te ha ka i mo ka Facebook phi ai kum no ka i ka karteng ke jong phi te phila ban iyo mo te tam ta hi te jingkli ng thrai phila su thu e te phila ban klik mo te ngan jawab klik khana ba nam slam ka por mo te up nganda la le biang sa kuai pate ka live video ngan sa post lupa na du mene ha si chang na du mene la ban la dai ban post ba subha bu kan mau lupa kan bu jingkan mau lupa ya ka ki jingkli la ne ki problem ko jong phi khana ba phin klik khana ba ngin la ban jawab klik khana ba ngin tep mo ka kam te view share view la ne em ban yo kamai share view phiong ban yo content ne ba phin da phila yo content phi kamai ne ni kum no ne page mo ngan su batai kat kum ga ayo hang ne namar ngamda su thu ba kar kum kli jong phi phiong share view la ne man kamai te le se phiong kana kar kum kamai jong phi phiong ba la se la da yo content le ne la da ni kham pat yo content ne te ndai ngan su bab le se kala bandai ngong lada phi kana ka si jar view ka lada phi kham pat yo content monetization kam don kam than ye phi ki view ka don kam ya ki original content te ndai anda phi la da view content monetization kadon kam ya phi sa ki view ken namar da phi yo ki view te phinang kham kamai ken ndai si jar view te la da phi la yo content monetization te kala siu ken ya phi tama lada dai ki dur te kala siu tip kat no mo te ngla ban tip nomor kum ki view ki ba page mo ting ki ba page le se na bari ti ka kamai kan kamai ndai da ki page le se na por India na Bangladesh ka rit ka kamai te lada ki video mo se jar view inshallah da dai ki video ki original hi bat ki dai ro ki ba le se ki ba ki ustat ki la yo ken ka video te not se jar view not point iwe ken la yo te tong ba sitang ka pat chong dore ken sar nga kwa ba pin page lang to ka ba asen ha messenger pi
แต่sa pen kan mau kan sa chu komen sa haki post kanang bangan yo page kloi mo ho nga page kan ki message ki bun hi batek ki message tamba messenger te yo se ngam yo klik ke jong phi mo nomor babon plat tak da te ban reply season reply te kala mo ban reply nomor ba ki la bun te tang sisngi ki message request ru kan no te ki sa ki message ki ba la adep tek teng mo na du mencuba nomor kene ka Facebook ka ba nga kene hi ka ba ngadang hikai mo te kene da kuno te la kano banai te la lai banai sau banai kum ta hi kala don sau banai te bang la sedang te na do to por mo la bun ke bang hikai la bun ke bang la reply ke bun ke bang la ya tek mum to mo te gila bun ba tek tum to te gila bun ke ba tek te sa ki message request ke bun ta da te ban la ban reply ro kala sem ni ma ko ble si bun ngala sai jing ba tai jong phi to ko ble si bun i phi ro ma te nga imat ki duna ba mo ki ba pe te se ki la tip mo tem le re te phi ki ba bom tip mo phi la ban kli no kloi te jing kli la da phim don chu ki jing kli te ngin ne pen kut no kan ka live video mo te ngin sa ele pat de nomor ba menero kala don jing thut ta ka daw mo te ngin sa ele pat de ro la da le se phi la kut te jing kli jing phi mo te ngin sa ele pat de ro la da la dep te jing kli ta ka daw nomor bang i ba ki duna hi ba pe te kuy kisngi dengan sapha tho lupa no ki jing kli te ki jing bu phi jing ke ke jing jing phi phla ban tho lupa ka kot khnang ba phin kli mo khnang ba phin kli la ni dai ban tho ka kot mo ka biang ai phi ban tho ka haka le se ka note mo khnang ba phin copy page de tu kham suk de ka ban comment te khnang ba ngarongan jubab mo klek te kanom slam mi ka por bat phiru teng la da phi bun kam khnang ba phin long kham dep kloi te ka jing kli jing phi teng le se pin up kat ba phin per khat le se ha ju ko por mo ke ka ta ka jing ka jonga phim le se phim lap poi kan ma mo re la da phila per khat pa ke ta ka jing ka ba nga ka ba nga sem jing te phila per khat pa phila tho phila kan mau te phila sim mi da ki to ka jing kli kan ne ki jing te ngala ban jubab ngan sa jubab ya phi te kala suk mo te nga thrai la jar kum no phila ya sngap te kum do te jar ne la biang ne kum no ne kum no phila ya kut te jing kli la da pidon jing kli mo per khat kloi ya pen jubab no kloi khnang bangan jubab kloi mo te hoi ting la ngale kum kan ka live video mo ngala hi ban keren sikan tar ru tumba shwa ka thaj ya kane ta yo la keren chore kum ti sen la kan ta ngale kan ka live video ha kai Facebook te thaj la ban keren hoi da kam perthai te ka biang hi sikan tar ru dang la hi ban keren rai da dai ba kam u blai ong da le keren cha kum kini ki kam jong blai ki tiền jong blai ong da kren tang per minute try slam palat try ti balai mo namar ba ni ka ba te ka kam parthai bade larang kren arganta laganta ngala andai ka kam jong blai ting larang kren per minute ngasngo bangala slam palat namar ngam yo shu te ki bentas haban kren spang te la nervous no am te andai la da de ka sapang ka parthai te tip da arganta laganta ru da sangero long hi re da ha ka tin chung blai te tang si minute tip balai ngam da kan mau shu ban kren si phang ke te re yo se da persang te la nang hi thrai ski kat no banai sar ban yo content ka content te la ban tip mo kan banai namar ting si tayo artayo lai tayo si banai ar banai ro ane sabrai san banai ro kila ban simpar te henry kata mo ka chong kum ka jingla ka jong phi ban upload ba man ka sngi ki bat ka chong kum ki video ka jong phi bat ka chong kum ka quality ka jong phi ka kum sai ka video ken te ka chong kum kata hoi ngam chwaru nga simpar ba ban le content monetization henry ha ka live video ka bam ta nga ko ban thu phi mo khnang ba pen tip wala nga set upload ba mo te por ba le ya ka Facebook ya ka hi ka bang hikai te nomor ba ka ngadang sedang banai me te por bang le ka te ka simpar nga
wa nga upload man kas ngi te wala ka taruh kadang simpor lai tayo nga banga dia content monetization te lai tayo nga simpor te wa ngala ong ka post nga bot ba thu to ba te rai nga thu ka live video nga thai pre usung mo te lai tayo nga simpor ya ka Facebook ka junga ka banga hikai phi bangan sa yo content monetization te simpor lai tayo te nga try pila su thu te kum tam tahi try ngan penkut no mo namar nga iba ki aduna hi papet ne ba clear ong iba ki aduna te ngan sale pade te ngla ban le kana ka por te pila ban pin kre lupa ki jingkli ki jong phi te pin sa kli te ngla endang ngla pentip mo ngan pentip iswa ka Facebook le ne ngan sa post kana ka YouTube ro te ngan sa pentip lupa ba ngan le live video te phi sa bu lupa mo te jingkli te khnang ba pin kli koloi mo te khnang ba ngaro ngan jubab pe state te kanam muslim ko por phi kanam tu ko por phi kanam tu ko por mo te ngar gumju te ladang la jubab la ai phi state ki jingkli te mot phi ro phin dada phila ngala jubab te mot phila ban electric kam no ki kam la jong mo te phila ban mi no phila ban train ki kam la jong rai ting ting la da phi ab ban dak berkhat mo man ta phin berkhat man ta ting ting ka sem ni kin te rai la endang la le pade sa ko ka live video te pin sa pen kre lupa ki jingkli ki jong phi phila ban touch lupa ha ka not la ne ka no kana ma phila ban paste chu ko pi bet ka we den pa ka we ngam sa jubab bet ma sa phone yang sa ai ba messenger mata te ka don ka we ka post yung ka pa share your top play reel to your story update ne amle re da ka share mo amle re ka biang te da phim share ro ka biang nai share ro biang te kito amle re te nai share ro biang subo beng to mo te nai share re su bak na kum to la long update ka reel mo em nai delete re kam le re ka reel te ka pa su phai share kum to ka phai share top fan piang mo ne kum no top play piang te le re ka kam biang bet mo te nai delete re te nai share re ne le re subo beng to la long mo itu ya ka por baterik mo Samsung ka por baterik tinga sa itu kan nga pentip ya kana ka ngan sa pentip kana ka Facebook la ne kana ka YouTube mo sa pentip phila ban kun mo da phikwa ban phun phila ban phun ka messenger mo te dadan na plan jong phi te phila ban ko la ka messenger ngin ekran ka messenger mo ngin ekran ka messenger tu ne joy so sang te phila ban call ka messenger te phila ban call ila ban ekran bet mo kana mo te la phikwa ban join jang hang ne ro kwa ban keren ro biang hi so som thia te thrai la biang thrai ta ki jingkri jong phi te phila ban kre la pa mo ngam sa le pa de sa ko pa de par te ngimat ki aduna hi thrai ki ne ki bala tip bun ki bala tip hi thrai te re ka kwa ban keren mo te khamtam ha ka ending mo ba ka duna palat te bun ki bala ya du kerman te ka ta ka daw kwa ban keren ba ka dai karkom ba kadang update te ta ka daw sa kwa ban le khanang ka live video te na thrai apeng jong phi thrai phi la isu thu hi thrai se den ibom bat su thu te lan na satang loda ki ba klem pat yo page ma ka video te nga thrai phi la ya kut te jingkli ne kum no ne kalong balai kamlong bet call messenger kalong bet ma balai kamlong haba bun te ngai call bet messenger bun ngai call bet messenger ngai share screen kum to nomor ting ting la nga batai ngai kai ting ting ki semti ba te ban yo te ta ka nga share screen te nga sa suban batai kalong mo messenger kalong ta phi call messenger kalong bun te ki ba call messenger te thrai ta la kia duna hi bakli jingkli te nga sa pen bet pat de ka por mo ban le biang kene ka video te sa thiusuk borok mo saya bam suk nga bam jano hi thrai la thangan sungu po tip hala thangan bat sa jiore tin chnong chi ong bat sa jiore sa jio bam ja ong sa jio kan ta sa jio ki mar chnong de ki badai para than de thrai ki su thu hi thrai dong sa jio sajio te ngamut di sajio no mut sajio no bat sajio re
hajing sha mo la da dai ba don bun ki ba pej mo gi bun ki ba kli jingkli te la dangi ale al kanta la kanta ro biang hi te andre ki duna pa ba kli jingkli te sa artab ba kila e bun tra kila e tip baro te te ngin sa le pa de mo phi la da phim phim pat tip mo la da phi dang don bun ki jing e ki jing phi te phi sa ya kan du pa de nang tho lupa te jing e jing phi ngin sa kan du pa de mo te ngin sa ya kenduk pada lada ngala pentip ngan sapetip hi ngan sabuk be ya kene ka sabuk lupa ngan post lupa hoj mene te ngala klet pen post na do menem step ta da te ngala post menin ong ban le man ta te ngala post na do menin te henre ngala klet bade ban post ba haban kre lupa gi jingkli khang ban khamsuk mo te gi jingkli jing phi phila ban kre lupa te phi kan mau te hoj da phi pro ja bing te biang hi man ta se bi man ta te biang hi đây là xe ting là xe phi là klet no klet no te ting ngaru nga da ngai la jong te ting la mut ban chna video te nga lang ba ji bun kam la klet man ong mut chna video chapang ka le se la kli ma phi ong chna video chapang ban le kum ta te nga la mut ban chna tu por te nga bun kam no to sibit klet ban chna nga mut chna chapang ka ne la klet na te Henry la da yu i biang tu mi se jung phi te da sna no mentam ta te la kan ma henry da bu teng la klet pade ban yu sna video la klet pade la da sna no mentam ta te biang hi te thrai to mo la thi suk baro ku na hi phir sa thi suk sa bam suk te nga sa pan le biang sa koi pade ka live video te sa se thi suk baro mo perlok te khoble sibun ke jing kersan ke jung phi te wala da ho ki duna mo ki ba pe ke ni live video ke jung am ta ke jen mit te re le te nga priang sahabat nga ai ko blay phi barok mo ki perlok ki ba set page ikani ka video jonga te ki live video jonga barok mo ki ba set kerja nga te ko blay sibun te ko blay share ngo te don bok phi